Paralok baroh, khyndiat haba phai sha kane ka sngi Valentine's Day la ju tip ïa ka ha baroh kawei ka pyrthei kum kata ka sngi kaba kyrpang jong ki shijur kiba ïa ïeit bha hapdeng ki kynthei bad ki shynrang. Baroh ki samla kynthei bad shynrang wat la kiba la shongkurim ruh kumjuh ki ïa pynlut ïa ka por jong ki ban ïa don lang ha kum kane ka sngi ban kynmaw ïa ka jingïeit bad ka jingleh kmen jong ki. Ngim lah ban ong ba ka sngi Valentine's Day ka long kaba sniew ne ka ïalam ïa ki samla sha ka jingjot. Hynrei ha kawei ka liang ngi lah ban ong ba ka dei ka sngi kaba don jingmut. Namar wat ha ka jinghikai shongtynrai ki Khristan ruh ka la snoh rdin na ka hukum kaba ong ngi dei ban ïa ïeit para marjan iwei ïa iwei bad ka ïathuh ruh ba U Blei hi u long ka jingïeit. Hynrei mynta to ngin ïa phai lyngkot pat shaphang ka sngi ba la seng ïa kane ka Valentine's Day. Ka sngi Valentine's Day ka long ka sngi kaba la slem bha bad la rakhe ïa ka ka long naduh ka snem 496 AD ba la rakhe ïa ka. Bad ïa kane ka sngi la ai kyrteng hi ha u nongseng ïa kane ka sngi uba kyrteng u Saint Valentine, uba dei u Khristan uba shitrhem bha ha ka hima Rom bad u long ruh u phadri lane u riewkhuid. Kane ka jingleh kmen ka ïasnoh ha ka jingim jong u Saint Valentine u riewkhuid ka balang Khristan bad la tip ïa ka jingleh kmen kum kata ka Feast of Saint Valentine. Katkum ka jingthoh bad ka jingbatai ki ïathuh ba ki don bun ki khana kiba ïathuh shaphang u Saint Valentine ha ka por shuwa ba un seng ïa kane ka sngi. Kawei ka khana ka ong ba u Valentine u la shakri kum u phadri ha ka spah snem ba lai ha ka hima Rom, bad ha kata ka por u Kaisar Claudius ba ar uba synshar ïa ka hima Rom ha kito ki por u la pynmih ïa ka hukum ban khang pyrshah ïa ki samla shynrang ban shongkurim, namar ba u ngeit ba ki shynrang ki bym pat shongkurim ki long kiba khlaiñ ban trei kum ki shipai. Kumta ha ka por u Claudius ba ar ka long be-aiñ ba ki samla shynrang kin shongkurim. Hynrei u Valentine u shim ba kane ka hukum ka long pyrshah ïa ka aiñ U Blei lane ka aiñ mariang bad ka long ruh ka jingïuhrait ïa ki hok jong ka longbriew manbriew. Kumta u Valentine u la ïeng pyrshah ban pynkheiñ ïa kane ka hukum da kaba pynïaid bad pynlong buhrieh ïa ki jingïathoh shongkurim ha ka nongbah. Kiwei pat ki khana ki ong ba u Saint Valentine u dei u phadri uba ju ïarap ïa ki koidi ban phet na ïing byndi ban lait im na ka jingshah shoh shah dat bad ka jingpynshitom ba shyrkhei jong u Claudius ba ar. Sa kawei pat ka khana ka ong ba u Valentine u la ïa ïeit samla bad ka khun jong u nongap ka ïing byndi kaba ju wan jngoh ïa u ha ïing byndi mynba u dang shah set byndi. La ïathuh ruh ba u la thoh kawei ka shithi sha ka samla ka jong u bad u thoh kumne ban soi kyrteng, na u Valentine jong phi. Bad kine ki dei ki kyntien kiba la ju pyndonkam haduh mynta mynne haba phah ïa ki shithi ne ki jingai sngewbha ha ka sngi lehkmen Valentine's Day. Ka jingrakhe bad ka jinglehkmen Valentine ka dei kaba pynkynmaw ïa ka jingïeit ka long kaba khraw. Kumba u riewkhuid Valentine u la pynpaw hapdeng ka jingshah pynshitom beiñ ki Khristan ha u Kaisar Claudius ba ar bad ki aiñ ïakjakor kiba khang pyrshah ïa ki samla shynrang ban shongkurim, u Valentine u la ïeng ban pynpaw ba ka jingïeit ka dei ka atiar kaba khraw ban ïakhun pyrshah ïa ki bor synshar. Ka jingïeit kaba u Saint Valentine u hikai kam mut ban shah jem ha kiba don bor ba kin leh katba mon halor kiba tlot bor. Na ka bynta ka jingïeit, u Saint Valentine u la shah pynïap ha u Kaisar Claudius ba ar ha ka 14 tarik u Rymphang bad ka spah snem ba lai. Bad naduh katei ka snem la lehkmen la rakhe ïa ka sngi Valentine's Day ba ka dei ka jingpyndon burom ïa ka jingim bad ka jingshah shitom u riewkhuid Valentine. Kumta ha kane ka sngi Valentine's Day ka dei ka sngi ba kyrpang jong ki shijur. Tang ba ngan ong ïa phi, kam dei pat ban long ka sngi jong ka jingshah leh donbor, namar kumba u Saint Valentine u ong, bym dei ban shah jem ha kiba donbor ba kin leh katba mon halor kita kiba tlot bor. Hynrei kaei kaei baroh ka dei ban long da ka jingïamynjur lang, da ka jingïarai lang, da ka mon baroh arngut. Lada kano kano ka jia khlem ka jingïamynjur lang hapdeng kynthei bad shynrang, kata ka dei ka jingleh donbor bad thombor, lane ka jingleh bor. Nga ngeit phi sngewthuh haba nga kren shaphang kane ka bynta, khamtam eh kiba dei shi samla. Te ngi donkam ïa ka jingïamynjur, ngi donkam ïa ka jingïarai bad ka jingïaman lang. Khublei shibun, Kine ki long ki jingbatai ba lyngkot eh shaphang ka jingseng ïa kane ka sngi Valentine's Day.